Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. Ki pulit ka Sri Lanka ha ka sngi Palei ki la pyntip ba ki la ïoh ban kem noh ïa lai ngut kiba thmu ban thombor ïa ki nong Israel kiba shu leit shangkai pyrthei sha katei ka ri. Ka Sri Lanka ka la ïoh ban kem noh ïa kita ki runar da ka jingphah jingtip jong ka tnat syntiat na India hadien ba la ïoh jingtip ïa ka jingdon jong ki ha Arugam Bay. U Myntri ka tnat Public Security, u Vijitha Herath, u la ong ba ïa baroh lai ngut kita ki runar la ïoh ban kem noh da ka tnat Terrorism Investigation Division bad baroh lai ngut ki dei hi ki nongshong shnong jong ka ri Sri Lanka. Ïa mynta hi ka tnat tohkit jong ki pulit Sri Lanka ka dang bat ïa kita ki lai ngut ban pynïaid ïa ka jingtohkit kaba bniah la katei ka khubor ka long kaba shisha ne em ba ki thmu ban thombor ïa ki jaitbynriew nong Israel kiba leit rung sha katei ka ri. Dang shen ha kine ki khyndiat sngi ba la leit ki pulit ka Sri Lanka ki dang dep pynbna ïa ka jingïoh kem ïa arngut ki suba don kti ha ka jingthmu thombor ha ki 19 haduh 23 tarik jong u Risaw. Ïa kitei arngut ruh la ïoh ban kem noh lyngba ka jingphah jingtip jong ka tnat syntiat jong ka ri India.